Ka Stieh Ïada ki Kynthei Khasi. Ym don ki jaiñ ba kham kordor hangne ha sla pyrthei, bad jaiñ kyrshah ban ïanujor ym don shuh da kiwei. Burom akor ka ri ka kdup, katno jingi shongkun, rynïeng riewblei ka pyntap lup ki kmie ha la ki khun. Wat ki nongwei shi sngi ar sngi, ki peit ïap mat ïa ka, ka jaiñ kyrshah ki khun Khasi ka long kaba phylla. Bad no ïa ka yn kheiñ ka dor, sawdong kylleng ka ri, ym don kiwei pat ki kolshol kum jaiñ kyrshah Khasi. Peit ho ma phi ko hep ko kong, ïoh ba ngi klet ïa ka, ban klet riti dustur lajong, ka long keiñ kaba ma. Ka Stieh Ïada ki longshuwa, ïa ka wat ym pynlong, ka jaiñ ïa kti ka juk mynta, kynmaw ko hep ko kong.